Nga dei i Monbasara Kharija. Nga dei i Anganwadi nangne na Pohsohlap. Bad nga ju pynkynmaw ruh ïa ki khynnah ba shuwa ba kin bam ïa i jingbam ban sait khuid shuwa ïa ki kti da ka sabon, nangta ban kyrjew bha ïa kine ki kti, nangta na shadien, na khmat bad nangne na pdeng ruh. Khnang ba kano kano ka jingpang kan ym ïoh bor ban rung ha met jong ngi lada ngi ai bam ïa ki. Teng teng haba la wan ki khynnah hapoh ha jaka ba ngi ai bam ïa ki, te ngi ju check bha, ngi peit bha ki tyrsim jong ki ba ki long ba ki khuid, ki jrong ne ki lyngkot. Haba ngi lap ba ki long ba jrong ruh, ngi la shim khia ïa ki ba ngi ban pynkhap, ban pynkhuid ïa ki, khnang ba ki jaboh kin ym ïoh lad ban rung te hapoh ba ki bam jingbam. Bad ngi ju hikai ruh ïa ki longkmie, ïa ki kmie ki kpa jong ki ba ki dei ban peit bha ïa ki khyllung kito kiba dang rit, kiba lehkai ha bar kumno to, ba kin kha bha ïa ki tyrsim jong ki, khnang ba ki jaboh kin ym ïoh lad ba kin rung hapoh met jong ki. Bad kumjuh don teng teng ngi lap ïa ki khynnah ba haba jrong ki tyrsim ki kum klet ban khap, ki dait ïa ka tyrsim la jong. Haba ki dait kumto te kato ka jingpang ka kloi em ban rung ha met jong ngi. Te nga ju hikai ki kein ba ki dei ban pynkhuid bha, kim dei kein ban dait kumto ïa lade. Shuwa ban bam ngi dei ban sait bha ïa ki kti. Te hadien nangta pat ngi dei ban da tap bha ïa ki khiew ja, khiew jynta, lane kum ngi dei ban thep bha ïa ki ha duli. Khnang ba ki ñiangkyllaw, ki skaiñ bad ki khnai kin ym ïoh lad ba kin wan bam ïa ki jingbam, khnang ba ngin lait na ka jingpang. Kane ka hat shila naduh ki por myndai mynthai ngi lah ban tip baroh khoit ka ïew kaba heh duh na ki thaiñ ki jong ngi. Te na ki briew ki wan poi na ki bun bun ki jaka. Hooid, khamtam kiba wan die wan thied ngi ki poi haduh da ki 15, 16 shnong ha kane ka shnong ka jong ngi. Te hynrei teng teng tang shu dep die dep thied ki la bret ïa ki jaboh ïa ki jabaiñ, ki la mih noh na kane ka jaka ba kin la leit phai noh sha la ki shnong. Hynrei ngi ïohi ba u wadadar jong kane ka shnong u pynkhuid shisien lane arsien shi taïew. Te kumta ngi kum ka seng ngi don ka jingkitkhlieh na bynta ka jingkhuid, ka jingsuba, ka jingkoit jingkhiah jong ka shnong ka thaw. Ngi la ïa rai da kawei ka jingmut ba ngin shim ïa kane ka jingpynkhuid jong ka shnong. Te ngi la buh ruh ïa u nongtrei uban trei ha ka jingsiew ka jong ngi kum ka seng. Ka kyrteng jong nga Meieibor, ka jait Kharija, ka snem jong nga 19 snem. Nga nga sah ha Pohsohlap Shila, bad nga pynkhuid ïa ka ïew. Nga leit skul ruh klas 7, namar nga la pep noh ïa skul, namar nga hap ban kyrshan ha ïing. Ba i mei marwei, ba i pa ruh ym don shuh. Ngi ki khynnah samla ngi ïa jar bha ban ïoh kam. Bad da ngi ïoh kam kano kano ngi dei ban trei beit. Bad nga ai khublei ruh ïa ki seng longkmie ba i la pynïoh kane ka kam ïa nga ban pynkhuid ïa ka ïew. Nga nga trei beit kane ka kam ban pynkhuid ïew, ngam don jinglehraiñ namar ba nga pynkhuid ïa kane ka kam. Namar nga ïoh ba ngan sah ha ïing ha sem, ba namar ba nga la don lok don khun. Bad nga ai khublei ruh ïa ki seng longkmie ba i la pynïoh ïa nga ka tulop ba 8000 shi bnai. Te kawei kaba ngi kum ka seng ngi don ka jingeh kaba khraw tam ha kaba phi tip hi ka ïew shila kaba heh bad ki jaboh ki jabaiñ ki ban sar ki ban pynkhuid ngin leit bret haei. Te ka baroh shi katta ngi ïa don kane ka rud wah, ngi ïa bret ha kane ka rud wah. Hynrei kane ka rud wah ynda ngi phin ïa peit ka dei ka jaka kaba ka um bam um dih jong ka shnong hi baroh kawei kaba ngi ïa dih. Te ka don jingktah ha ka por kaba heh um ba wan kit lang ïa une u ñiut. Te ngi kum ka seng ngim don ka jingkwah ka jingthrang ba ngin ïoh ïa kata ka lad ka lynti ba ngin bret ïa kine ki jaboh ki jabaiñ. Ha kano ka jaka ba ngin ïoh, da kino ki lad ki lynti ba ngi lah